Ban keren lut syapang ka jingnya lenti ka jing usadhu Sandal Singh. Kalong ka bajrong hadu kata-kata ban batai lut bin pa bin ya ki kam ki kraw ki jong Nadu ka jingya lap keleng-keleng ya ka gospel. Hadu ka jinglet ya lap syapok tibat. Bat cibon ki wei pat ki jaga bat ki kam ki bakraw ulale na ka benta jong ubelai. Henry hagane ka video bangan onra amenta. Ngan wara tang lingkot kindiat syapang ga jing kelabamut bat ki jingja haswa ba un kelabamut bat pai no syau kres namar ngin siap baik pat haki wei ki video ka ba on sawan ra kambina syapang ga jing usadhu Sandal Singh bat ka jingja no ka jong sya ulum Himalaya lakha ya usadhu Sandal Singh ha ka laiterik September ka praspa prab khandai ha ka shnong rampur ka bahap hapo Ludhiana district jong ka jela Punjab. Haga jingya lenti ka jong kum ubriu laong daga jing hikai jong ka kmi. Sandal Singh ulalong uriu niam nadu ba udang ren. Kumta kaladon ka jingmut jong banlong upukir lane usadhu. Bat kumta ukwa ban syam ya ublay haga niam Hindu jong Bat ulong ru ubriu ba shidraham niam. Bat day kena ka jing shidraham niam. Ula syuan do yap do ya ka niam Kristan. Ha ka ba ula thang wat ya ka Bible ka ba uyo na ka school ka ba usyong school ka school mission Henry Laisngi hadin bu ula thang no ya ka Bible bat ka ba syam na yo jingsuk ai shu daga niam Hindu ula poi syaga jing pisa mensim ka ba kraw kat adu ba ula rai ban shu penyap no ya la de bat hasyua ba unle ya ka ta ula duai balada don shisha ublai to un penpau ya la de hau Bat lada omdan unrai ban penyap no ialah ka jong ka jing da ka ba sya tiliat hakmat ka lentira. Kumta kat ba udang duai halaga jong ka kamera, kendit-kendit ka jing teng syan ka la pendap ya ka kamera. Ulayo i ya ka khamat ba pernah jong ukres bat ki den prek balasa hakikti bat ki kijan. Ulayo asngau ya kini ki kintien ki baang balai me pensitam ben yanga. Hakmi ngal IT ialah ka jing halor ka ding pena naga benta jang ni. Kine kidai ki kintien ke balangam kum ka leili apo ka donut jong Sandal Singh. Bat kum ta ha ka shiklip mat kala pendap ya u daga jingkeman bat ka jingsuk bamla syuk ban batai namar ulaye syam bat ukres. Sakawe per ka benta kalong ka jing sumar jong ubelai ya u haki bobon kirukom bat ki bapla. Laong ba ulalat na kabi balabu aka jing bam ha ka por bu ula syabe na la jong ka yeng. Ulalat na kti jong kinong penyap brio hanepar baktiban bat ulalat ru na ukla bat usanyong ki balawan bandam ban thia lang men ba uthia akram bat haying ja ru klemla ban pensniu ai ya u daki anger jong ubelai ulawan markhmat ban pelat ya Sandal Singh haki jingdu lat baro ki ba uya gendu aga jing bat aba pai pat syaka jingyap ka jong une usadhu Sandal Singh amsyam ladan batip tikena la ulayam ne udang bat ka jingkeli kabon pha hato usadhu Sandal Singh ulayap shisha kene kalong ka jingkeli ka babon ki briu ki keli namar ha ka sngi ka ba ulami khaddu ban lech tibat au banai April kat khandai spa arab khandai bat nadu kata kapor amsyam la yo sngo ai shu syapang jong bat la shu bana ba ulech ulum makashang Henry omsyam la tepat la udang ne ulayam namar ukhlamuan mi syu ukhlamuan pai syu nadu ba ulet sya ulum makashang lane ulum Himalaya ta parlok ba i kitu kilong ki kamba ki ba ublai ulale aga jing jong une usadhu Sandal Singh Henry kilong tang kindiat bat ngin sia pet pat ha ka wei ka video ka ba anwan ra khambina syapang ka jing usadhu Sandal Singh kubleshbon